Kipat ba nong let nong wan na do ki khna puli ki nong nya kali ki babe tre bat kham tam ki babe ban let jing let da ka liang sun bat karel benda ka kinti kilamat ik jing surtok bat ka jing sngo jinjar shisha namar ka jing dheng kali ka bajur hasurok ba NHR punyo na do jorabat shadu khana para layo jing te bru tang maryadap shibaji no phais ngi balas dang bantre ka NHAI ki kali kila sakut bat ne de ki phokanta haju klam ki bat kate ke jing dheng kali ka ne ru hadu shiteng miet bat ye kani ke jing dheng kali ha kani ke surok ba la sakhi minta la sauski ai hadu baki pat ba kila sngo jinjar bat bitar kabla pindu nong ki nong kamai kali ki khna pule ki balet relik ta bat ki babun ki babe kambe jang kumbala yo jing tip kadaw kala wanra e kani ke jing dheng kali ha kani ke surok ba kadai na mar ke jing sedang jong ke NHAI ban pin khuat bat maramot ya ke surok ka badan ha ka thai khana para ha ka ba kilas dang ban khlongi ki nala ki bahe bari ka surok ba hinre kani ka walampat ya ke jing e ki pat ba ki ba ha ban ya ling ba kani ka surong am tai ki pat ba hinre khamtam ki kali ke nongpang ki ba ha mat lang e ka ju ka jing e hadu minta la kumba saus ngi e bat am pala tip hadu lanu ki pat ba kidang ha ban mat ikate jing e buat public ko bitaw takip dia. Ya mo kita klip tay kamay sa bibino tay passenger bino tay kaya. Kontroso. Sabi? Sabi 1000. 800.